Te to paralok, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei kiba ju smat ban peit ïa ka channel ka jong nga. Te mynta ngan pyni noh ïa phi ïa kine ki dawai kynbat kiba ma phi hi phi la kylli ïa nga ba ngan pyni lem ïa u dawai dait bseiñ. Kine ki dei ki dawai kiba nga wanrah mynne na khlaw, nga mut ban shoot sha khlaw te ngam da sngew ïoh por. Kumto nga shu phut noh ba ngan batai bad ba ngan pyni lem ïa phi shaphang kita ki dawai kiba phi la kylli ïa nga. Te phin peit hangne une shi jait. Peit ha ine barit. Une shi jait. Une shi jait long ar jait. Une shi jait lai jait. Une wei shi jait. Saw jait hangne nga don. Te mynta ngan pyni ïa phi une u dei u ba nyngkong eh. Peit ha ki sla ki long kumto. Une uba ar. Ki sla ki long kumto. Peit bha ho. Te nangta une uba lai u long kumto sla. Peit. Une uwei uba saw, iba rit bha, peit i long te. Peit bha to mo, sa bishar bha ma phi. Te kumno ba phin sumar ïa une, ym dei da une u sla. Une nga shu pyni nuksa ïa phi khnang ba phin ithuh. Phin sa dung da une u nud ba napoh lane da u shriew ba shapoh jong une u. Une u dei u lakot. U lakot ngi khot teng, une u dei u kynbat mawria ngi ong. Te ha la ka ktien ngam tip phi khot kumno, ïa kata na ka liang jong ngi hi ngi khot kumta. Te une pat da uwei u phlang, une u dei u krai um une. U krai um mo paralok. Te une phin leh kumno, une te phin hap ban piet noh une u sla ba ïaw na jrong sa sop da une u nud ba napoh. Une u nud ba napoh na shane sha trai. Te sa dung lang bad kine ki kynbat kiba nga la batai na ka bynta jong kata ka jingshitom kaba u puh u seiñ lane dait u ksew, dait u miaw. Ngam da ong eh ban dait ka ñianglar tham lane ka thap bawa, te da kiwei hi ki dawai, kine ruh ki la ïarap hi tang ba da kiwei ki dawai. Te bad une te dait ki bseiñ tang kine lai jait la long. Lada dait ka bseiñ kynthei, da dait ka bseiñ, u bseiñ shynrang hi, te um pat long hi tang katne. Nang donkam sa shi jait ar jait ki dawai kiba phin hap ban dung lang shoh lang bad kine sa sop. Te bad nangta ruh don ki dawai ki ban dih. Ki donkam ïa ka dawai ban dih ruh khnang ba kato ka bih kan mih kloi. Te nga khlem ïoh ban wanrah ïa kita ki dawai ba phin shet. Namar ba kim don shane nga la thung ruh ki ïap noh. Te une uwei te u long bad dih, une da bam mynta ruh biang. Une da bam, peit ngan bam nga shi sla, phi ong ba nga shu ong, peit bha ngan bam. Bam mynta ruh biang. Une te um buaid te u biang, te une te phin hap ban shet ruh long, sop ruh biang bha, une kynbat ruh te phi tip long dawai ba khlaiñ bha ruh kata. Te kita ki dei ki bynta kiba nga kwah ban ïathuh lem hapdeng jong phi kiba la kwah ba ngan ïathuh lang. Te kumta ngam da lap por wat sngewsih paralok ba ngam lah hi ban reply ïa ka jingkwah ka jong phi. Mar ïa kwah hi ba ngan ïathuh noh ïa phi. Ka shim por ïa nga teng teng da ki bnai, teng teng da ki taïew. Namar ka long kaba eh hi ban ïoh ïa ki jait dawai kiba pher bapher bad ban lum thup shi jaka ba ngan pyni bad ban batai ïa phi. Te kumba ki la ju ïa phone ïa nga bad ki ju ïa comment ïa nga, ki ong mama phi ai dawai haei, phi shong haei, ngan ïathuh noh mynta kumba nga la ju ïathuh la bun ngut ki briew. Nga la ïathuh nga shong nga sah hapoh Ri Bhoi District, ka dei hapoh Mawhati Constituency, ka shnong ka jong nga ka dei napoh shnong Khliehmyntriew. Nga ai dawai kumto ha ïing ruh nga ai, ki wan wad wan shim na ïing ruh nga ai. Te don ba nga shu leit kumto kylleng kylleng ban sumar lane ban ai dawai ki briew kat kiba ki tip ei ïa nga. Te nga leh kumta. Te kane ka dei ka bynta kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi bad ruh ngan ai ruh ha kane ka por ïa u number phone jong nga, uba phi lah ban phone ïa nga. Kumba nga ïohi ba bun na pdeng jong ki paidbah hi ki ïa pan ïa u number phone jong nga. Te don kiba nga la ai ki la ïoh, la ïoh ban ïa phone ban ïa kren la ïoh, nga ban ai dawai ruh nga la ïoh. Te u number phone jong nga uba phi lah ban phone ïa nga u dei 93667570. Uta u dei number phone uba phi lah ban phone ïa nga ha kano kano ka por. Ngan ong biang sa shisien, 93667570. Te tang kumta paralok ngin sa ïakynduh biang ha kawei ka por bad ruh ngan pynkynmaw ïa phi ba lada phi donkam u dawai na nga, sa phone bad sa contact ïa nga, sa kylli ngan sa batai bniah ïa phi la ka long ha kano kano ka bynta ha kaba ïadei bad ka jingsumar ka jong nga ki dawai ki dashin. Te tang kumta, khublei shibun.